Lalai senam kenti kinong rap shana motor haki than West Khasi Hills kilangat haki apot ki bajen jarsat hakini ki lai senam nadu ki benai leber yayong ki knyang babun jat kilawan ban lengshop ya ki lengkha rap shana motor hakani ke distrik yakani ka khubor basngausi lapan priang de kinong yalam joka Hill Farmers Union HFU kilengkha ki balasha penjular kilong haki than yap West Khasi Hills district kinong yalam juga HFU kila kerpa di UDC West Khasi Hills ban kershan lem ya kinong rep na kani ka apot las ngot ho bana kaliang jong UDC ula kular ban ya rap ya kinong rep na kani ka apot hakini ki snam na kaliang ka sorkar kam sham la kner ki kti jing ya rap ya kini ki jing ba kinong rep ki ya kendu menta kinong rep ki ap khmi lenti ya ki jing ya rap ki ban wan lengba ka office jong UDC na Nongston. Nakaliang jeng ngi ka Hill Farmers Union West Khasi District hadin ka jeng kerpat jeng kinong rep ba lais na mensua nakaliang jeng ngi ha ka bunai April jeng snam ajar ar ngil le kendu ya district horti officer ba halor ka jeng jot ki motor ha ka te thanyam yap bar ki jaka ti hendrai ha ka tu ko la lung thup ya ki tagi bajot ya motor hendrai hadu kini kisengi amsyam lapat yo kinong rep jongi gila kerpat biang ingi ke HFU ke Hill Farmers ka bade way ngi seng nong rep po West Khasi District ban nakliang jongi ngi hang ni ka arf khandai trek jong bunai February bunai beladap ngi le kendu ya I sahab deputy commissioner district yang West Khasi District ba ngi kendu I kerpat I ba in yarap lem ban pelaj no ba relief fund tin nakliang jongi la kular ba in sa yarap ban le no kamploi nam ta kinong rep no la lais nam dunang padio ngi ba nakaliang jongi ngej ba I sahab garot kumba I khampai khmat kinong rep ngej ba in yarap lem nam ta kanika skep